Sakawai ka video bala pha shakari khasi channel kadega music video jong samna rangba lammiki polong ubadei na nong tarang war jaintia ubala ruai ke jingwai aiburo miki doctor kinas bar ka police department ki bratre shitam bha bar ki badan ru hakmat e banya khoni uni khnyang jing pang washir khai u coronavirus Kabapan long hinga bangan sina kito jing ruai kalong ba hakatu ka por ka ba penjari bahai kene ka lockdown takai ka bangan suto kalong ba ngi barok kum kinong shinong ni don halaki jong ki yin ki sam ki jongi ni long shingan dan re ngasuto pat banakaliang jong ka health department nakaliang jong ka police department naduki doktor ki nurse bat kumju ki police ngasuto be ki don hapadeng ka thama ki don hapadeng ka jingyale ki don hapadeng ka jingbom yo thia ban treshitom nakabanta ban ai akalat jing sumar ban ikilat jing yada nakabanta ban khanglat iki bo jong no khnyang jing pang de kum shi banta kum ga jing ai man sim yakine ki nong tre jong ka ne ka ri bat ga jai ban riu ga jongi ban pen shilori ki nga shim ya ka ne ka banta hak ba kum ka ta ka por nga shinai ka ne ka jing wai ban nga dedicate ru ya ka ne ka jing wai kerpang e nakabanta jong ki namar ka shei long kum ne bahabadon kino kinong ai man sim ya ka no ka kam ka bangi ngi tre ni sya yo man sim ngilong shlur ban to sya prang kajing shipting ka do no de na kata ka daw ka penlong yang bangan shim ya kane kasin jam ban shina kane kajing roi ban pen kerpang tang na ka banta jong kine kinong tre kanang bakin yo man sim ban tre ya kane ka kam ban ai ya kilat jing sumar bat kilat jing yada ban khanglat yo no khnyang jing pang ban long shlur ban to sya prang na ka banta ban wan ra ya kajing jam kumju ya piki shibai pilong shisha riu shurkari habden ka klam jing impi alti topen e patu ya le masim ji shur to na se remember shisin gasgi jong pin wan ra ya la kari naki ki sem pilaj nai ya jing shakri ban ai ya gat ma jing bang ban ya le jing im pila pipat hapdeng jing ya le pisha ya kading baterha namar ka kam ya pika dawa tupen e patu ya le masim ji shur to na se remember shisin gasgi jing jong pin wan ra ya la
Hinwan